Pelok perjor yang sebab yang ipi syakui pada video hari ni kesengi. Bakuli sibun pi pej kapor ini video mga penmi man lah kesengi mga penmi lah pilang temai di channel pilak subscribe. Nuko apa ni sam ban ni share bat ka jinga lenti ke jonga jingim ke jonga habai dei bat ka kam ke jam bat kiwe ke balik si ala ban ni ban ai men siam ta jongki babun. Ye ibang ngali bangai di ibarit ibaduna tenre ngis kampat bakan long ka junga museum nam ta jong ki babun bha ba yo i ya ni video jonga ka bang ale nak post kapor nak wi kesingi ko ipat man kesingi permi video la kalong hapo YouTube ne Instagram ku giwe so subscribe hi ka ban page bala ni video pisngo ba pio jing man toy pio eta ka jing yarap let's see dak ba page ni video tin re hakani ka singi ka ba mentang ko apat ban chu ko khniat chpang bun ki ba ngi la yesem kum kia kenhon kum gi perlok kiba ya trailang ya kan kam sina video ke kam sina media bat kiwe kaba bun pring jungi ngilai syam ki jinge lenti ki jinge syam kiba jinjar kiba juat ba kita lenti jungi bat ngiseng bagi wan ra kan kam ru menta kritik bangi ngin yo ya kata jakpo ha ka rukom kaba khamper kniat kaba lesi lalong no kabangim dan kam su banap hanu tin re bingin yengi halai jogi kejat bat baniat chakman kenang ma bangin dan kam ban up yanu biki kinwan ban fun yengi leni fun banong no ban up ye kita ki briu shimet bat kiwe ban fun yengi tin re ngi persang bat dikilat ki rukom ki ba per ba kumno bingila ban kersan daladi te bat kidan ki katu kat ni bengi layo ujing kersan ki babun rukam hapre tak jing ya lenti jongi tak jing sedang ke jongi ki bonru kinong ya kinong kentho ki ba katu kat ni ki don hi ki ba mlalat ka rensan pai ba kani ngi mla le ngi hap hi ban pediang ban expect ni ban kmi lenti mi tai ki bro khoi tendai kani ke jaka ni ke bengi ngi yo menta ni penlong ni ke jaka kum ke jaka bengi ngin yo ban snai ki video jengi ba per nak wi kesingis ko ipan bad kaju kapor bahkan kelalong ke rensan ta jong ki babon ki la phone changa la persang ban yawe renga babon ki ban ajungmur renga kumno ban ai ban le igini ki promotion ban kentiu ki kena samlai ka sap ka phong ki tin re kuma pi hang ni dang bon ma ki bengi ngile ke badang don haka jing pinbit pinbiang ke empat biang lut sipor ngada banle dan re ni padio banle bahan nomor ba pisto hi ka basule hin ladi bun ha ki jing duna bat khamtam lele ha ka jing yo jing kot bat kani ki bangi ngile hang ni menta ka tam man pen bahak nian pengin yo banle studio bat ki ha ni ka jaka te ngi haban sia kunai haban sia persang ban ya yo ban ya suya pulen ban sia tia pelang ban ya thelang kemar khendiat kat na bangi ngila ban yo bat kumni kemakalong so de ban aingo ya ka tim ya ka kenhun ke banging ya dan lang bangin le ban ya le ban penmi kat kabala na beta jong kani ban penyeng kat kani ke jaka khalam kalong ke jing mentoy ke jing kerkhun ta jong ki babon tin re hani clip man ngakwa hi ban kedopat ya kani ke jinglong jongi ki khasi jongi kumbangi ngitep menta kata ka dei ke jinglong kidan mo kita ki baong hana ba baki khasi jungi ki beteli kidan baongi ki ba kidan lu ki baong pat ki bagi khasi jungi ki batani we bat ki tinrei mata sing so ban ip khani ko nuksa ba lese ba khram bingi num do jung kermen ba bakan long ru ka jing ai musim jo nam ta jungi babon ke ba ppe hangni ka dei tang ka jung persang hin la di rei ha kini khinat banai belada por ki dang rung ningkong nang kiu ningkong ha kani ka jaka ngalabu ikani ke jing ya kabu bagi kata ka jingkhang ban pli nam ta jong ki babun ba kila banwan ban no sinyang dan kila banwan ban yarap da kan unu rukom nomor ba kani ka ke bengi ngile kamdi ke bala da backup da kan unu ka political party lani da kan unu ka lani da unu ubreu ba lesi banong ban fun yangi dah kan unu rukom tin re ke debe ke bangi persang hin ala dia bat gile anwat dikilat kelenti la da kalong lingba jong sarkar lingba ki scheme bat ki we lingba jong kini ki jing persang ki ba lesi ki ba la ban
pelilan dah kaba apply ya kini ki scheme bat kini ki jeng ki grant bat ki bay ki bala banong ro khuju ko por ke jeng hikai ba ke jeng pen pelilan nam ta jong phir kum jo ne jeng ai bu ji phir kum jo ti hre kuma kalong hi bon ngim yo pat ya kata ke jeng yarap kaba puri pura hadu menta tibat hadian bengi ibu ya katu ke jeng don kam untuk apil na kaliang jong phi ki don ki reach out dengi dah ki babun ki liang bagata ka ki reach out dengi ke de ling ba ki jeng ai sung bha ki babun ki benta bat ngaso kemen ba ki don pat ki perlok jongi ki bangi mji ithu menuru ki badang suan be hakani ke jaka bat baki kwa ban kilai ke kam jongi ki sung thu ke baki ki la ban yo ru ya kata ka jeng yarap na kaliang jongi pat na kaliang joki ru ka jeng yarap mar kaliang bat menta sngi ki lawan poi menen ke sngi lawan poi ban ai ya kini hagni kini ini kide ki shuki ki balong ki ba customize ki ba shnahi nangni na po shlong ajing sha kade ka team ka ba ki bu ki bangla jule promotion teng na ta kini bat ki don ya ka dukan ke jongki hangte hapo isherwan bat menen ke sngi ki wan pan poi ya kini na du na juai ki don ka workshop ha juai keleng-keleng ki jaka bat ki wan le delivery na du na juai syakani ke jaka menen ke sngi badia kani kedai ke bangi ngila don kam ngila kwa ban le na beta jong kini ki show jongi bingi ngile na kapor bat kila wan pen poi menen namar ba ko baningkong kedai ngila persang man pe online ki rem ha kida rem tin tiknahi tiba hadir mengi akran bat ki kila pen poi hang ni as a gift te kham jing siu kham dan kam jing siu kiwei thenrei ka rukom sna bat kiwei pat kalong ka bapaka ba apni phi na du rukom long ka material kini rukom su rukom pendaj bat kiwei kalong ke ba i shongkun bat ka ba itnat ba namar ba rukom le kalong thik bet kom bangi ai order ka dei bangi pni bet ling ba jong ka jok internet ka bangi labu ya ka yu ya ka dur mi ada CV ka dur lima internet yong mak ngi kwa pan sna thik kum kani bat kani gede beki kila ai bat kila wanra hangi menen kesngi ti kini ki syuki phila ban syong phila ban penwandur kat haba phila phiman bat penwandur kom syong bat kiwi ti henrei kede thik pat bangi la ban yo ban ring video khana bangi la ban peniar ta kam jungi bangi trei ti ke jingmut ba jing thmu jonga male ni video ko long man peni phi ye ki babun ba ki perlok ke jongi ki ba padeng jonga ta jingdu jing kermen jongi ban ong ban yo ke jing kersan bat kiwi ki bakum kini ki perlok pat ki penken mau yangi ba ngi don ki perlok jongi ki ba kloy ban kersan ka kam ke jongi te bat ke bangila ban kersan pat mar kliang da kanur kurukom ke bangi ngila ban le te kuma phile lang menta ba phi page phi like phi share phi subscribe haba gi channel ki jongi te bat kanir ka di ka way na kita ki rukom ka baki kila persang ban kham extra kendian te bat ngakwaru phi phin lek ban ban follow ya kan ka page jongki ki KR Enterprise di KR Enterprise ne bob KR Enterprise ne KR Enterprise ka ba ki labu ki bu ini ka dukan jongki hante po isharwat te ban sai bu ru na phone da phi kwa kini di customized kimni ki wan big thick kumni ki de bengi la ai hi da ka measurement ngila ai hi de ka style ki jongi ben shna kumni ki penshna be kila ban shna hi ki shuki ki jat ki jat kini hangni di bengi ngi shna hi ki ba khlamdar ki ba la isnei bha ki bengi le ru tamang la shi persang katla ka diai ki don ki la persang ban pen yarap ingi ban pensu ini jing shop hangni tang ban yo ban yeshong tinrei imi bi shushna hi shuki shna hi babop di basong hi te bat kiwi ki bangi persang ni tenrei menta di kesin ku ningkong bingi yo ban yo yang ni shuki ke ba list ke bala khamlong kelas kenian bala khamlong very modern style bat kiwi kat kom ke jing don kam te natak daung suka benong ba ki babun ba ki perlo ke jongi ki ba persang yang kam lo jong ki babun ki benta ki ba sngo shem jing yo ba phemla ban kiu ka kam dan nong yarap kiwi ken mau kan ni kala benong ke jing pen ken mau ki babun bala phile hi ka kam jong la jong phi 3 minute hi ka kam jong la jong ki babun ba ki ban wan ban kersan ni phi da ki rukom ba pher bala ban long ke jing kersan mar keliang
Nata daw nga suka man apil sa pil pi kwa shuki bo per halah lagi jong ki shuki lani ki jingthia lani kini nu ki kam furniture ki balong bet kum kini be ki balong company finish bet ki ba ka finishing ka ba da tikna be na du kur kom so adu ka jan kan dep du kur kom long ki shuki ki aka bro kha jani kada ilong kelas ba te na du ki interior design bat ki weiru kani kade ka jakal ni kini ki perlok ki jongi ki ba nang ni na po ri jongi hi ki ba le kani na mar ki babon ma ki kum kini ki jat ayu kini ki jat kam ki le bet de ki barjala ngila julet ru ban persang ban ya keren bani penbe ki bar bat ki ban nasha barjala ki bala persang ban wanra ki business ki jong ki ban le business ki hande limba kini ngila keren bat ki hendre kimna satya ban yarap ingi da ki ba kum kini ki jat rukam tenre ngasngo sarong bat ba ki jongi hi ki kloy ban mi shkhmat ban le kani bat ru ban yarap pat ki bi kinyo customer shibun ban jopi ba kwa ki shuki ki barit ki ba he UAR live photally kat ba phi kwa te le bisa ki enterprise phone kini number ba phi la ban yo ya kini ki jing mentoy bat ikom kini ki jat jushna mo te kani kade ke bangi yo menta tenre la dadang don shushu na pning jong phi ki ba kwa ban lesi ban yarap ingi de bakumunu ki rukam ru nomor kani hang ni ru kadang don hi ke jaka hani ke bangi ngirang yasna hang ni menta te in return ke bangi la ban ne kalong bangi ni yarap ban market ya ki mar ki jong phi ni yarap ban penbana shiki pajba ya ki mar ki jong phi khana ma phi la ban yo customer subun nomor ka kam ki jong phi bat ka e ke ba phi le lesi ba phi no hang ni kam dei ba shuno senyang ko mai donation em lara pi ai e ngiru nginai keliang ipi lesi dam dei pat dak pisang ni daka ka ba lesi ka bala banlong ko maji island ki wait hending ina ko umsep ina da jing smooth ko da jing smooth ko ba ka don ka dor kata ka ba PPI but ginai ru da ko best time ka bangi ngi jule ba kata ka log promotions but ki jing pin sapriang ya ka kam jong PPI le khnang ba ki wei ru ki la ban tip lang ba PPI le mo kalong ka san but ka jing kan teu pat mar kliang ku shibon perlok pi pen no basdang do bakut bar ka jing ya kersan jong pi jing rap ka jong pi te ke bangi le hang ne ngi senang penmi shushu senang subscribe ki ni channel subscribe Forefront Media bangi jule bangi ngin wan ra ti shu jo pi hang ne te bat ki don wi ki channel ki bang sabu ki link ni description ba pi la ban following Instagram bat ki platform please bon sekno bang pi ko pat ko video kan mau perlok ki khasi jongi hi ki para khasi jongi hi ki dei ki be kersan ki we but kan mau ru ba ngin nom de ban du jingkermen no hakani ki emlang salang ngim de ban du jingkermen no hakani ki jat ban rewi ki jongi ka ba kloy ban kner khti kadiang khti kaman lada fidan hakanu nu junge kulishbon ki ar enterprise kulishbon ya ka jing no senyang jong phi bat ngi kidbok kriang phi pinang yo kamet ka basat baklain ka bakot bakhya pinang yo customer shibun safoni number perlok nam dai ki order phi kulishbon